Te kan ka tent ka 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 first scholarship ka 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 te phi lah ban apply te phi scheme scheme long ka ïa sha ka jing long ka ka jong phi phi lah ban apply scheme ko. Ban te ai ka phi ka ka sha ka ko phi ka dan just le. Lah ban apply ka pension tymmen ruh namar ka Islam ka 3000 shi bnai. Te na enroll naduh 20 snem haduh 40 snem kane ka pension tymmen. Kaba kane ka Islam ki lah ban ïoh kiwei kiwei ki scheme ruh da 16 snem na register haduh 69 snem. Nangta ngi pyndep ïa kane ka MHIS card, nangta ngi dang pyn-upgrade na ka MHIS card sha ka Ayushman card. Namar kane ka MHIS card ka ai jingïarap tang ka Meghalaya, kane ka Ayushman card ka ïarap ïa ngi shu ngi shu Guwahati ruh ki pdiang ïa kane ka Ayushman card, ngi ka ngi ka. Ïa, na ka liang jong ngi tang kata hi. Kumno ban apply ïa ka Islam card? Te la leh leh ïa ha hospital, mare tu hospital ha. Te u nongtrei ka te tu hospital mare u nongtrei. La ïoh kam u bill, sa wan u bill. Ka la wan u bill kane, te sa leh leh ha hospital, te la sa wan u bill.